Dakabaay ko play ka sarkar jalla kablapan panapan penduk pendam no ya kamigalaya Regulation of Gaming Act Arja Arpaway u Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Tita Starwell Khan ula ongpat ban penduk ya ka act don kam bandra ha ka yeng dorbar tauan ka jalla. Ula penpau ka jing sutenat baka sarkar kala syem ya karai namar ka sur upat ba babon balang ka long bagi persa ya ka niga act. Ula ongru baka council kam don jing TPA halor ka jing tay yaki kasino Hariboy District. Dekat kajing suthu ka jongahi ban repeal ya ka ak kamut dan kamban manra po assembly. Dekat syong ka sarkar la da kala arai kumta teka kalong ka ege ba sutenat namar ba kasur hi ka jong babun balang kalong baki persya ya ka nika gaming act. Te lada ka government hi kalong serius te ngamut pa kinhaban repeal po ka house. Kata ka di kajing suthu ka jonga te sekawai kalong ba nasu komen nakaliang ka jonga ba ka sarkar ka sngap ka sur jong pai ba tengah soban ai kublei ka sarkar halo kani akal nakaliang jongi te hadu mentangi kami khubori ka khamdan ka nunu ka jing tho malani ka ding application nak menta ka NOC na menta ka kinu ki BD ba ka district council hadu mentahi kami jing TPA ngri ka ka bangi tip kalong ba ki khubor ba kalong ba ka statement ka ba Minister ay po house para ong bala ay lightly kita ki temporary license.